Toki perangai baro ni dap dagnya songu oblay pula penla yang ni kum kajing Samla Balang Presbyterian Mawlong pinrake ya kani ka youth Sunday ha kani ka singi pemerintah lengba kani ka online worship service jong ka Iaseng Samla dan kalian jong kajing Samla Balang Presbyterian Mawlong Piliang sobai pi baro ki parabangai nangta ki Samla ki temben ki rangba perkerpang namta ki hun Samla jong ka Balang ki ba page yakni ka YouTube channel jongi kum kejing sang Samla ha kani kejing sekri ngi ublai bat kumju ngasim yakni kabu ban ai kublai Youth Week, but Youth Sunday. Hakateng jong try buat nong penim jongi Jesus Christ. Te ipriang sabaru namta inongkren jongi ba bansyai harpuri lembah rengkat lembat kiparok jongi ladon rengkat bangi hakane ka sngi ngai kublai pi ba bansyai harpuri lembah kane ka jing penkong jong pi Bansim ya kani ka benta ya ka ba kajing sang Samla ka bensiat hapi ipriang sabaru namta i pastor baron kat batngi kani ka por pastor bis imli belong pastor in charge na kalian jongi masa bansa karpuri nga kerpat api bapin sofa ban pen itu ilade yesi na kalian jongi kum kajing sang Samla ngimda itu api te kajing pen itu jong pi ngisania happy. Te ngila jam kum kajing Samla KGP Assembly ngila jam syak senam kabasan puar jong kajing rake jongi ka Youth Week bat ka Youth Sunday da baro kajing Samla hapo ka KGP Assembly hakajuk por ka team jong ka Youth Sunday ka ba lengbau nusnam arhajar po ya ka ba ka KGP Assembly kalabu kalong ha ka persai nrai om jong ka persai ya ka bla pensyong nongrim na ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka bakhat nyau bat ka khot ka ba khat saw kum ka jing sang Samla ngila pen kre ya ki program ban rake ya kani ka Youth Week bat ka Youth Sunday jong ni snam arjar afau nadu mencem snam Bat baro ngi yakmi linti ba lengbau ni usnam nginyo ban rake ya ka Youth Week bat Youth Sunday lengba ki program ki baper kum bajulong hak snam ki balalit no te henrai nakadaw jong jinglong jingman jong ni ka partai ka pemerintah hagaba kani ka khlam jingpang covid khat kendai kelas prang keleng satrak bat ka partai bat kalak taru ya kani kajela kajongi kumta ngim simla yosu ban syakri yoblai ha kayeng kabagantang kajongu hendai ilayo pat yang kani kalat ban rakhi yang kani Youth Sunday lengba jong kani ke online service di ngi kerpat nak kalian ngejing sang Samla nam ta jong pi ki para bangai baro ibadan hagi yang kisam jong pi bapin soba ban yasim mentalang bangi kum kejing Samla sipor hakaban sengap bat syaskor ya ka kedien ke jong blai lengba imasar ban sarai karpuri iban saai ya kejing keren hakani kapor bat nginget skam balang ba jong kani kejing syakri jong yublai kandalong kejing mentoy namta baro ki perok Samla bat kirempai yang Kristen baro ki biya syakri lang lengba kani ka service online service ka jongi dia syua bingin ya seprang hagi syakri jongi blai kani pol ngan pule ya ke program ke bedai bat kani ka pol ka pemerintah nginyo ban pule bat duai dai miss Yonikawan nang ta ngin lom ya gija ingu kat bangin nang lom ya gija ingu nginyo ya ka special namba na singing committee Iaseng Samla
bat bampen ketang ni jangu di temsan ekialia bat inyo enong kren pastor ban syai kharpuri bat inyo yak jingker ku penuai nai pastor jungi pastor BS Emli te kaktin ke jong ublai ka ong kum ni to yakin uat sautanat yok trai phi ke perthai baro to sakri yok trai dak jingkemen to anak mat jong u dak jingruai to tep bu trai ulong ublai bat mau ulong bat thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki briu jong u bat kilang brot kaja ka phlang jong u to rong syak khrop jong u bat ka jangu bat ka phlau jong u da ka jingero to ai nguru ya u bat tukar khu ya keteng jong u na try ulong bakrau ka jing isne jong u kane bom jukut bat ka jing sisa jong u pateng la pateng benriu ya sedang no isikri jing yoblai kane por da bangin ya solang ka jing ruai ka basan spa nyahuai pengkhayu Jesus Kristus try phi baro jiu nomdu ka angel nang bat kiri khut tuburom yau phi baro ki baring mensim hapo ki boning ru tunget tukongu bat tudem ban burom yau ngarpat ya mastar aras manyang kat kumpuni program sawaban yalam ya kijing ruai Pengkrau you Jesus Kristus try Pipa roju nom du, pipa roju nom do, ki angel neng bat ki riu kuj dobu. Rom, buram, buram. Buram to buram ya pipa ro balayap dangen kimar terbaru kimar terbaru Todem hako majong utrai tobu uram buram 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 toburam ya Ki prophet ki badang yo I kakmat utrai klemdu kakmat utrai klemdu totem doita rahabuneng banbu Rom buram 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 ban buram ya pipa roki baring mensim apo kaboning ru apo kaboning ru donge joko ngubatu dem banbu rom buram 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 ban buram ya Hashwa bangnya lang akamat jong blay hagi jong duai. Dong ya syashkor hagi kapto kat dia gi benta gi badan hagi ketien ke jong blay ya ka baon pensngau hagi di kapur ya ka ba phila ban chiam na ka kitab Genesis kalendong ka ba ndriu kat khat ka ba khat we hadu ka ba khat lai kumjuru na ka gospel Yohanes kalendong ka ba khat nyau kat khat ka ba khat sau ter hadu ka ba khat nyau
Kasithi sakinong Rom kalenong kabaar kadkhot kabaar kasithi kabaning kong Timothy kalenong kabasau kadkhot kabakhat ar hadu kabakhat riu bat kum juru na kasithi kabaning kong Yohanes kalenong kabaar kadkhot kabakhat san hadu kabakhat nyo bat ki kentien ki badan hangta ki ba ongkum ni Henry ka kendo kalap uts niu hakmat ublei bat la pendap ru ya kaperthei da ka jingle jubor Di ublei ulakmi ya kaperthei bat hakmi ru kalap uts niu na bakadok baro kalala penput pelak ya la kalenti hakaperthei bat ublei ula ong ha unowa kabakot kadok baro kalawan hakmat jonga na badaki ken la pendap ya kaperthei da ka jingle jubor bat hakmi ru ngan penjot no yaki lambat ka kendo Uji su duai na kabenta laki senran ya kata kaktian jong me nga ngala IT haki kata ka perthei te kala syun yaki na bakim long na ka jong ka perthei kumta kumbanga ngam long na ka jong ka perthei ngam duai ba men shim no yaki na kata ka perthei ndrai ba men sumar yaki na ubaman tu pen kentang yaki da ka jing shisha kaktian jong me kalong ka jing shisha Batuat penseriam ringkat yala de bat kini ka perthei ndrei tu penkula durno yala de ken da ka jing pentama ya ka jing mut jong phi khanang ba phinyo atep ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sngu bha e bat ka ba janai de tuat a yano ru ban iben ya ka jing long samla jong me ndrei tu men long ka ru kom ya kita ki banget ya ka ktien ha ka jing long jing em ha ka jing iet ha ka jing nget ha ka jing long sngur tan ndang awan tu men minat ha ka ba pule ha ka ba kentu ha ka ba hikai tu minat hakini ki tu IT lot yala de haki bakata ka jing roi jong me kan yo pau habaro tu sumar syapang yala de pat yala ka jing hikai tu men yai ne hakini ki na marhaba le ya kane men pen im yala de bat ki kita ki biyo sngo ya meken Piwat iat ya ka perthei lemne ya kita ki ru ki baha kata ka perthei lada uno ru iat ya ka perthei kata ka jing iat ukpa kam dan shu ho na babaro ka baha kata ka perthei ka jing kwa bra jong ka do bat ka jing kwa bra jong ki khamat bat ka jing sarong thala shapang ka jing em kem long na ukpa ndrei na kata ka perthei ka long bat kata ka perthei ka ya ja ano bat kata ka jing kwa bra jong ka ndrei utaw bale ya ka mon ublei uyai sa bam jukut ila sha skori ki bentag badan ka ktien ka jong ublei tu lek lang akmat jong blei ha ka jing duai ko blei ko pa jungi ubah beneng long ba khuai ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me bat long ka mon ka jong me ha ka khando kum ba beneng Try kan rat sa sisen pat ni wan ban ai ngu ya me ko try ni dap da kamen sim ka bas ngu ya me ko kan rat na mari ki jing ki jing isnei bat ki jing kur khu ki ba kraw ki jong me ya ki jing le isnei ki jong me ko try halor jong ka jing em ka jong i try kan rat kham tam ko try ba mala dan ring kat lem bat ka jing Iaseng samla jong i kum ka balang ho ngi iskem ko try ba mala long ring kat bat mala penyat ko kan rat jis bi ya ki jing Iaseng samla baro ko try ki badan hapo ka KJP assembly ha ka bangi pen kre bat ni Rakhe yak ni ka youth week bat kan ni ka youth Sunday jong ni usndam uba menta try ji suba it hoot habangi no yan bangi no men siem ko kenrat na menta shibun ki jing ki bangi syam bat ki bangi kendo lengba jong kan ni ka sndam ka menta lengba kan ni ka jing pang ko try ka bala sapriang hadu kata ko kenrat ha kan ni ka perthei hi bar ko we ndrengi dap da ka men siem ka bas ngongo ban ni ai ngu ya me ko try na madai ka jing belai ka jong me ko try ba mi ripen em ya ka met bat ya ka men siem ka jong i try ngi long ni kembang ilong ko kan rat ji suit badai da ki jing ker khu ki jong me ko try melapelai ingin shibun ki ban ki jing pang ko kan rat ji suit try ha ka bakum kan ka por ko kan rat walangim syam la yo ka lat ko try ji suit ya ka ban don lang ki para samla lem bat ki para banget baro ko kan rat bangin sakhi ya ka gerteng ka jong me bangin ya ro ban pen kraw me ban rakhe ya ka youth week bat ki youth Sunday ndrengi ai ngo ko try ba melapen yo hangi pat ya kan ka wei pat ka lat ko kan rat ha ka bangin la ko kan rat ji suit ban yang man play ka kerteng ka jong me ling ba kini ki kor ki bor ko try ni pan pawe ka jing sngongo ka ba kraw ya mi ko kan rat na ka benta jong kan ni try ji suit ni don ha kini ka por ko kan rat ni wan na khamat jong me ban duai ban kerpat ko try ning kong ko kan rat ba men pen kentang ko kan rat ji suit ya kini ka por ai ba ko try kini ka por kan long ka por ka ba ko ro ko kan rat ka bam la pen yo hangi kum ki khon samla jong ka balang bat ho oi kan try ji suit tu pen kentang no ya kini ka por ba ro ko try
ya kinong isim benta baro iwe pa iwe dekat ki bedan benta hakan deka program ke benta ho oi rukum jo kanya try jiswit ki don ki para samla ki don ki para banget ko try ki badan hala ki jong ki yeng ki sem ko try ki bakwa dik dik ban snga ban yo sngo ko kendrat ban yo ya kini ke jing shakri try jiswit ai bo men sim jong we ko try un pasio un kren po jong ki ko try baki ko kendrat kin la kanya try ban pli ki khamat ki bakin jaman sim wala ki don na ki yeng ki sem ki jong ki ndre pen kentang no ki ko try pen kentang ki yeng ki sem ki jong ki ablei hoi kina try jiswit bo men sim jong me un dap po jong ki bat ki yeng ki sem jong ki para banget baro kat ki bayo i ki bas ngap bat ki bas shakri leng ba jong kani ka pohar ka mamenta try kan rat jiswit hoi kina try pen kentang yu shakri jong me ko kan rat ban sa yeng ha kani ka por ko try ban ya sam ya ka khubor na ka tien ka jong me try ki jing pen kre ki long na ubriu ndre ki jing jubam na uthliet ngi scam bakin wan na me ko pa be it try kan rat ni ai ngo ya me ko kan rat jisu it namar ko try ba mala kren ngi kom ki khon samla hoi ko try jisu it ling ba ka ki jp assembly hi barok away try jisu ling ba ka team ka ba melawan ra ling ba jong ka bangi kom ki khon samla ko kan rat jisu it ngi don ha ka perthei ndre ngim long jong ka perthei namar me ko try mala kam kin ti ngi bat mala sai ngi de ka snam ka jong me ko try kum tangin don ha ko try jisu ya ka pan pin bit tinget ya la de bat ki ki jong kan ni ka perthei shisha ko try kan ni ka team kala long ka jing kar khu na ka banta jong ko kan rat ban pen ki em thamai ha po jong ko try jisu bangingin sngo thu ko try bangim de shisha ki ta ki breu ki jong ka perthei nrei bangin sngo thu ko try bangin long ki khun ki jong me bangin long ka mulu bangin long ka jing shai na ka banta kan ni ka perthei a shisha ko pa ba kan ni ka perthei kala pot plak de ki jing ba man ki jong ka baro ko try jis be ma mela khmi shan se kan ni ka khandau melio i ya ka pop pin ko try jis be namar kata mem kwa ingi kum ki khun ki jong me ko try ya ka bangin pen bit tinget bat ngin sok ti lang ki jong ni ka perthei try namar kata ngi duai ba kan ni ka team ko kan rat kan khot ing aning kong kan khot ingi ki khun samla ki para banget ko try bangingin sngo thu ko try bangi don na kan ni ka perthei nrengim long jong kan ni ka perthei ko try namar me ko try mela kam ingi bangi long ki jong me ko kan rat jis be kum ta ya lam ingi ko try khot ingi ko kan rat ki khun samla yo don ke nya try jis be apning jong i kum ki khun samla ki ba no men sim ki ba kum ki ne ki sngi ki ba sngo ter khong ki ba sngo do jing kermen ko try ngem sngo shlor shu ko pa be ngis sngo do jing kermen ngis sngo shap tieng ndrai ba kan ni ka team kan pen ki em ya ki do nuot ki men sim ki jong i ko try bangin ong kum ba ong nong rai sha men sim ngin tur ngin om shap tieng utrai u shap prang ka ding bat ka ngin om sha bat kin khang ki jing ki ba buon kin wan kin atrai ka men sim ka jong i man shap no ka jing ki jong i ndrai try men weng no ka bi baro bangin la ban nang yai yang scam ko try jesu it me milong blay bala ki baro ko pa me dan ka bor ko try bala da long ka man ka jong me la ko try ban pen khia ayu new knyang jing pang covid 19 me dan ka bor ko try ban pen ja no yo u kanya try na kani ka sla khandau bakata baro ka long akiling ho ti ki basubon ki jong me ngi shania akikti ki jing isnei ki jong me ngi apkermen man ngi khmiet el ki khmat ko kenrat she ki jing isen e ki jong me ko try ki jing ai e ki jong me try ngi long shisha tang ki brewing tat bat ki pop ki babun nrangi duai ha khmat jong me try isnei ko kenrat jesu bi ban pen khoi ngi bat bangi la ban pen kala dorno el de bangin nam pen seriem ring kat el de bat kani ka perthei ndrei bangin ya ta kata kaman ka jing shisha ka tien ka jong me ablei try jesu bi la da long kaman ka jong me pen khia ko try jesu bi ya gani ka knyang jing pang basa shisien pat ko try ngin la ban Iaseng lang kum ki banget kin ko try jesu bi bang ne lompat sa shisien kum bangi jurak he kin try jesu bi ya ka youth week bat ka youth sunday try kin rat ai bang nang ya chaprang da ka bor ka jong me bangin nam shap tieng ki jong kani ka perthei ba pen kyu ba pen shap tieng i enrengin khap shap tieng me ko try ubas sumaring ki met ki min sim ki jong i ha me ko try ngi shania ba ya ka por ka badang sa barong ai ti ha me ya ki sngi ki banang wan ko kin rat shimingi tang kum bangi long ko try ma bi ki pop ki jong i da ba ka teng jesu ngi duai amen ini poi pat syawai ka benta kata bangin yo sngo ya ka special number na kasinging committee jong ka Iaseng Samla Balang Presbyterian Mawlong ti hasyami asngau ya kene ka jirai special number ban ngidon ru ka benta kata bang niyo ban lum ya kijangu tingir pat nam ta ki prabanget ki ba page ya kene ka online service jong ka Iaseng Samla na ki yeng ki sem ki jong pi pinso ba ban lum ki jangu ki jong pi bat pinsa pha sha ka Iaseng Samla
jong ke balang. Jing kelah, bajing siu sudah. Pertai yang ikatan, ban but isaitan, shalenti cakapon, barok bertengok. Dungin Shata prikingo la uba la siotu ne ubon siotu manu yakiban kau lenti paban tinggi la dapat kapertai jingkan sujane. Bertekad ni bisa dan mu baju berkat ga isya gadam dei baro ilak letno you play by krabo to tips kan bahap bertei ni dei kun uplay. Ngin pan kentang ya gene gijing ayu hagane kapor
Oblay ko pa jongi ubah peneng. Utrai jong ka peneng. Utrai jong ka kendau. Utrai jong kimet. Bad utrai jong kimet sim. Melong mame tang mamehi ko trai. Usim jong kisim. Bad utrai jong kitrai bara. Nga aingu hame au bleyuk pa ubah beneng. Nawar kajing kajing isnei kajong me. Kajing dorengkat kajong me. Lengba je kipor baro kibala lekno. Bat khamtam hagine kisngi kiba menta bat hadukan ke kalimat. Da kajing kajong me milari milasumar yang kenran. Lengba kiai baro kum ki kuan ki jome. Hakabangi akendu sibun ki jing haki jing ki jongi. Melong ringkat bat ngi medon hajan jongi ko kenran. Ngi kum ka Iaseng Samla Presbyterian Mawlong. Ngi dona ka yang ka bakentang ka jong me ko kenran. Banyo ban song sipor ban pendep ya ka program jong ka ne ka youth week. Ngi aingu ko kenran ba meneng yalam yang ina ka por sa ka por. Hakabangi laban nang yai siya perang. Hakabangi yai me yalam na siya kaman. Mekersan na sadien yang iko kenrat kom kikuan samla. Bayong ibakla ko kenrat hagalentiya kajongi. Hakabangi don kumne hakayi ang kabakentang kajome. Ngitip skem baba me yo il kajong kaket. Ban pendep ya kan eko program hakane ka no pais ni. Kiai baro kilong ki jong me ko kenran. Namar me long mameta mamahi ko kenran jong kiai baro. Ni ki briu jim don hok ai ko kenran. Jing samla jong ka distrik jong ka Presbyterian Sinod khasibat jantiar kumju ko kenran. Menis nei hakane ka porbat kumju hakasngi ka bakrau ka jong me. Momen ya lam momen pa daw jong men sim bakhu jong me. Man ai ka jing pentingan hakita. Ki khun ka jing kongu ka jong me. Hakaba me me sewa yaki ko kenran. Kiding pengkiang ki ba serkai tam. Gibalong ko musing o bakar ko ban klon ya kijing ki jongi ko kenran. Try nga duai hame. Bamen sngeo ya kijing duai ki jongi ki kon ki ba ki jome. Kan mau ya kakten ki jome ya Jisu ong. What's ki kuslai. Wan kuslai la ka donut ki jompi. Tonga ya blai tonga ya hangaru. Ngano mi no ya pi henre ngan lore kat pat pi. Hadu ka bawai no jong kane ka pertai. Trai ngakan mau ka tin ka jong me ka bakran. Ngakan mau ya ka kan thai ka baduk. Kanong sarap ta ko kanrat. Kabasdang ban lom ya ki preu. Man yo ban lom ya ki preu ban le chi. Man set ya ki jingbam. Bat ban bam ban yam no ban lo jong kun. Leng ba wel jau sakri jong me ko kenran. Ulang la da palangai ya kata platim ya kata. Kata uba ong ya pa. Ba pan le ya kata bat pan a ya nga. Yau tau kepu pengan bam kendian. Rai kata ka kentai no Samaria. Kelas ngau tu ya ka bau breu jong blai Ukraine. Bat uang upurewa ka syang unomlon. Kaum peniang au klong ka nomlot su setia. Isnei ko kenra ki por ki bansawan. Men pendap hage jing ki jonga.
me penda bagi jing jong i baro kum ka bala hap deng kini ke jing ke bangin yaman kaburam ka jong me ko kan ran ha ka ban men isnei men te ke jing karku ha ke jing ke jong i ka wei pa ka wei ka long yeng kristan ka badona po jong ka balang district presbytery bat sinod ru kumju hagane ka por ko kan ran ni wan ra kine ki jing ai ngo bangila sei na ki pla ki yungi ban the hagane ka pla ka jing ai ngo ko kan ran oi karku ya ki ti ki bat git ki jong ko kan ran hendra ka bor ka jong me pan koi par ko kan ran hagma me ben priang hon ya kine ki jing ai ke barit ki jong i ko kan ran oi habangi perkan kijing ai ki jongi ko kenran kim song dor kim ya do indor bat kijing kar khu ki jome ha kijing ki jonga ha kijing ki jongi bar kum ki yeng ki sem ha ka bangi no se ka kam ka jome ko kenran priang ye ki jing duai ki jonga ha karteng trai ba nong panim ui Jesus Christ amen Tengok aku boleh Shibune ya kasingin komiti jong kajing samla kawala ban ai ye ne kajing rai special number hapleng jong ilang baro ki bayu i bat ki bayu snow bat bapai ya kane ka online service jong kajing samla kublai shibune api samla ki ba la ya kane kajing rai tu blai nang kerhu yapi lengba kasap ka pi don blai nang kerhu bat ya kajing long samla jong pi Silinter juga jing i ba pinang la ban syakri yo blai lengba kasap ba pipidon lengba jing ruai tiang ne pol pat ngin poi no syakwai ke benta kata binios ngau ya ka khubor na syakri jong blai ba ban syai kharpuri ba sasin pat ngi priang sobha ya pi kumbang la priang sobha menne ngi priang sobha ya pi syakne ka jing Iaseng Youth Sunday kabangi kaba laraki mentaksi da ka KGP Assembly ni penpa ka jinsungu na ka menta ka jing kongu jengpi namta ka jing long laklo jengpi ban pendep ya ka program kabangi ya bensiat hapi patu blai nang aibor ya pi namba kane kapor ka bamenta bagi ai bro kimeni osngau kinlong da kabor bat kajing pesai bor kajong tribe ong pring Jesus Christ ti haswa ngin poi sya kan ka benta ngin yarwai kajing rwai ka balai punyo kajing rwai na ka khoros ka balai punyo amen sim bakut jingkular tu pen baptis yang ada kading pen kup no da ka bor tu pen kup yang ada ka bor pen baptis da ka ding ladap kan izin ruai nongkran iswa ban sim ialah kajong kebentah Amen simbah kucing kular, amen simbah kucing kular, amen simbah kucing kular, topen baptis yang penbaptis yang ada kading, penbaptis yang ada kading, penbaptis yang ada kading, penkum noda kabor, do penkum yang ada kabor, do penkum yang ada kabor, do penkum yang ada kabor, penbaptis da kading. Kabeningkong ngapen pau ke jisungu yu blai bela penla yang ben yo ben jeng hukum ngini kapor kham tam yak ben sam mi ke tieng ke jong blai ke ka jan met ke menta ngawan ra ru ke jing khu blai ni kalyang ke jonga par kham tam yak ke balang ke badan ha ke jaka
Ngakwa ni kong man pen itho ile de ngade ka kerteng junga ka de banchai kharpuri ngade ne ka balang umlingka but ngala pendap ya ka jingpuli bidi house nam arjar khatsan na Sirampur College par kumta nga trai menta kum youth wako jong ka jiseng samla ha ka balang umlingka bang so ban aingu e ublai bla plenga kala kalenti hakum ka ni ka por ba kham tam e bani don ringkat ba ka ni ka balang ka jong pi hang ni ha ka Balang Presbyterian Mawlong Ngasoman penpau ke jisongu kham tam e ikinong ilam jong gani ka jingseng samla. Namar hakum gani ka por bakum gani klip mat haba ka perthai hi baur ka wai ke kando ikani ka jing e. Ko mungi tip ngi kando ikani ka klam ka COVID-19 ka mungi khot. Babuan na preng jongi ngi myo shu ban shakri yo blai haki yeng kentang ka jungi haki yeng mani ka jungi. Henry ngi penpau ke jisongu yo blai. Ubla ai ling ba ka jingnang jing sta ba kham tam ka jing shampang. Yakini ki nong ilam jong jingseng samla bakin penlong yakini ka online service lani ka live telecast ngasoban aingo e ublai blo a heki ka jing shampang bakin yo yakini ki jing shakri lingba kini ki kor start ki jok menta bakum bitep hi bakini ka sngi bakini ki janmit kani ka sngi ka bakerpang e yangi iwei pi we kham tam e ha ka KGP assembly ni kanma kani ka sngi ka ba ni rakhi ka kani ka youth sunday Hoi ngi leyo ban sedang ke youth week ne dukin sining kong. Ha ke program ke beper ba kham tam he ki don ke balang ke bale ki jong ke program. Bang ngau thu shai ba ke ni ke janmit ngai yeng ni ke por ban de sam kerpang e na ke tien jong bale ke youth sunday. Bang shimru ke kabu ban ai khuble pi baro kham kerpang e. Nadu I pastor in charge ni ke balang I Reverend BS Simle ki temen besan pok ke balang baro ba kumju ki di court committee balang. Bat kerpang e ke janmet ngawan ra ka jing khublai ki khon samla nadu ki nongket kam jongki nadu ki chairman ba kumtar ter bang sngo ban aingo e ublai la banong bai chairman menai la padang yanga ka mensem ko bakaman bang penpau ka jing sungu ya ke balang bla sha yang asu sien pa bangin jeng ni ka pong menta hoi ki pitep ba ke janmet ka ba kerpang e yang ikum khon samla ngashim mga ai khublai pi youth week youth sunday ka basuk ka bakmen jong news nem arjar arpau abo blai undor rengkat ya jingat lenti jong pi bat kham tam unilam ban ai bon pi iwei pedi wei ka janme da ka por mentang kwa ban sam ne ka tien jong blai ka long hi ne ka team ya ka ba ka assembly hi ka bo ya ka bangla ban sham ne ka nong ya ka na ka gospel jong jones kala nong ka ba khat nyo ka khot ka ba khat sang ngan puli ini benta ini di khot juga tien ke jong balai ka ong kom ni lakata ka tien jong me ngala IT haki kata ka perthai te kala show ni ki na bakim long na ka jong ka perthai kumba nga ngamlong na jong ka perthai kini ki kintien ki long ki bangla shim na gospel jong yones nong ka khat nyo di khot ka khat sang shabang nya chakmat ki jing shakri ba kham tam nyo sngo ki tien jong blai to in pai ho blai ha ka jing duai ngin duai ka buram ka jing ngo in teu shme ablai ko ngi ka jan me ka me trai yak mila sha som ha yang au shakri uberret e kmat jome ablai bani sam kerpang na ka tien ka khoi ka jome ablai ba kham tam ha kum ngi ka sngi ka youth sunday trai ha ka KGP assembly ka pen kre ka sngi ka kerpang ngi kum khon samla Try rap u shakri jome un kren ling bau men sem jome try ni baro ngi kwa men yo sngo wi ko khubo jo ji pen em ko jome try kham tam kum gi gi pong gi sngi ke na su he me tip bangi em apre gi sngi ga e hado kata try ba bon gi jing pen shoy gi jing le gi jing shatan gi jing long kristan gi jing try ki wan man tan ni gi jing em gi jing try hendo ya rap ngani ga po ban samik tin jome try ling ba gi jing pen slek gi jome try the snow ta gi jing pa da map try gi like let ba pen so si em try Bagini brong duwang pa na ka kerteng jome Jesus Christ. Amen. Ka gospel jong yonis. Kadi ka way pring ka gospel ka ba compare na ki way pa ka gospel. Ya kadi ka gospel gil ong ba ki kinthop ha ka way pat kata ka khot ka synoptic gospel. Ba ni snow thu shai balai ba la kinthop ya ka ha ka way pat kata ka thop kerteng jong gospel. Namar ba kani ka kentin kani ka gita kani ka gospel jong yonis ka donnya ka khubor ka phla e ado kata la tho e ka gospel du yonis hi
bala tho yaka hagis nam prabusan hadu khandai pho but don ru ki bong bala tho yaka hagis nam khandai busan hadu shispa bang sngo tho shai bakata ka jing tho ngi ti ngi jong blai kalong kum tu kum long but henry habingi pai pat kai ki gospel belai bekadi uni yonis tho gini kintin ko jong belai hakani kalon nong kham tam e hakalon nong ka khat nyo ko khat ka khat sao la ong ba yonis ode sunran jong jisu bang sngo tho sha bu ni yonis u ong ba u kamila de ba de to breu u bel yo i ki kamba ka bu jisu la le ani ka perthai u yo i ki kamba ka bu jisu u dang pen khya ki breu ba kham tam u bel le ki kam ki bu phla phla hak tin nong we la ong bau ni yo anis u ta u eye witness la ni ta u yo i mark mat ya ka jingja ba u jisu nang ta su ni yo anis la tho ya ka ni gospel hak ka dur ka ba compare ban ni ki we pa la ong bau ni yo anis u kam ni le de u kam ni le de ka jing tho ju ba u i thu ba u jisu u dei kon jong blai ba u jisu u dei u kon jong blai nang ta chu lo ong ba la tho ru yak chapang hagal nong ben kong de khot I we te loi tho ingi ba loi tho chapang uktin haba men ning kong la don na ka par thai bar kom tang is ngau tho shai ulai tho ba u jisu la don na ka par thai na du brang sedang jong ka jing long jong ka bar kom ta ter bangin phai pat ka ni ka nong ka ba khat nyong habang ipai pa kani ka lenong ka khanyo ka khot ka khat sao ya ka kani ka team ka pin chong nong rem ba ka ong kom ni kani ka team ha ka par thai henry om jong ka par thai balai bu honest balai ba kani ka team ka kran ya kani ka jingem lani ya kani ka kintin ha ka par thai om jong ka par thai akwa ban khot prawet bi e kani ka janmet ka bamta tong ini pet banga hakini ka por ka menta ayu bani tien ko jong blai ka kwa ban kren kham tam e yanga be phi hakum ngini ka jan mit long ba yakani ka lenong ka khat nyau ka dei ka lenong ka kerpang tam hakani ka gospel ko jong yonis la ja long ba shwamu jisu un sha sa narpna la ne shwamu jisu un sha set kala sha shet kala la ne ban sha dino jisu lo ong ba wala penlong ya kane ka jingduai hakari ka lenong ka khat nyo ka jingduai ka kerpang ya ke senran ka jong ya ke senran ka jong ni so tho shai ba u jisu la dep tep ka ai ka ban saja ka ai ka ban salong ka ai ka ban sawan ha ka jing em ju ki senran but kum ta la ong ma ka ni ka lenong ka khat nyo ka dei chapang ka lenong ba u jisu u duai kerpang sho blai u duai bu kerpa sho blai kerpang e yakiri ka senran ka jong yakir senran ka jong na kali yala de parbang be u ai u ta senran jong jisu ki ai kita ka senran ka jong jisu ki dan ka jing kali ka mi ka men sem ka jong manu uni senran jong jisu balai ki khot ki senran ka jong jisu relai tho yingi paket senran ka jong jisu ki dai kita ka bot rengkat baru jisu ngan sakran kham jiliu khyat hadin katto kan he long bai kan ni ka team la pen chong nong rem na kale kalen nong ma ka khot ngine phai khyat chapang ni ka team ha ka par thai henry om jong ka par thai dang khot ye phi pi we ni ka por la dang kali phi ka ai ka par thai ka ai ka par thai ka tin khasi ngi la man kali ngai scam dan preng jong phi bin ong ka par thai ka di ka ta blasna du blai ka di ka par thai ka di ka ba pelong gum ne ka mangi shong han ka por ka di ka ba don khandau ki don ki ni ki deng ki mau ki se ngin ba thai ya ka kat kum ka jing shampang ko jing hereng is thu shai ha ka kitab genesis ka nong bin kong lai tho ingi la pin chi sha da ka tin ka jong blai la ong ba ya ka par thai la shna dau blai khem shna da manu ya ka par thai and the lashna ning kong he dau blai wa pen em yanga ba de phi la ong ba ha ka sngi ka ning kong ublai lashna ha ka sngi ka a ublai lashna par thai ha ka balna lashna par thai bar kum ta ter ba ka jing shna jung u ka long kat kum ka jing stan ba ka jing shampang ka jong blai
Hagi ke start, hagi ke juk ke bangi hagi ke sengi ke mentang. Don ki riu start ni ke scientist ki ba clear miladi, ki ba khot miladi, ba ke pertai lasna hagi bon jat ki teori. Don na preng jongki kata ke big bang theory, ba ke pertai la penlong ha ke po ba ke betai, kata ke how ba ki mi kini ki met breng. Hagi jingat jungi ke stan, de ke ti ke jong blai, de ke jing penlong ke jong blai. La penlong yang ni ke pertai ke bangi ngi em. So tenat cucu ban pai hak tin ke jong blai hak kitab Genesis kalau nang ke belai ba kham tam bo blai usna ya ben reu hak ni ke pertai ha usna ke ni ben reu hak ni ke pertai la ong ba blai usna dak la jong ke ti ya no breu kat kum ka jing kwa ju kat kum ka dur ke jong blai hi so tenat lok bi balong yang a je pi lasna ka dur ke jong blai lada pi bi pet yang akan mau ba pi yo i ya kadur ke jong blai lada nga pet ye pi nga yo i pleng ba pi don ya kadur ba bhabre ke jong blai upha yang is ni ke pertai bangin pet bangin khmi bangin pin roi pin ya ke pertai ba kham tam e la banong bangi wan ni ke pertai ban long kita ke senran ke pertai nama kata ke team ke khot yang kong ha ka pertai Om jeng pertai. Ni sengau thuk syai, bakane kadai ke barok bangi em ngade pertai, kadai ke jingtau ke jong blai. Lai thuk ingi hak kitab Genesis bau Adam ber ka em blai ula thawi ki lawan ula min sim ki ula persat hak thliu khmot jogi bakin yo man reng min sim bakin yo man em ni ke slap pertai. Lagi basngau si para bangai bi. Tangkat tu kan ni ke jingat lenti ke jongki. Tangkat tu kan ni por jingat lenti jengki la hap no aga kper dan ba kum tau blai ula sngau si yaki namba bagi la hap aga kper dan kapin pa bo breu ulang breu batlat ubelendat ya ke jengki kai ke jong blai bat kum ta ter ngi yo i lingba kata ke jingja ri sngau ban ai ngo pa dio blai sham la no ngi wat la kata ke jingat lenti ke jungi preng ke jing tuap ngi pet ba ke pertai kala nang roi na ka por se ka por ngi i ba ke pertai kala nang roi ha ke jing bun jogi ni breu ba ka ni ka spa snam ka bangi ngi em ki breu kala nang roi ha ka ni ka slap pertai na ka li yang su sien ka ai ki ka pertai ngla sngo thu leng ba ka tien jong blai ba blai la tha ka pertai ba kum ta u breu la tha do blai henry ka ni ka kintin pertai ke mut ayu kadon ayu ka jimut jongka ha ka tin khasi ngla ban kwa ban batai pedang jongpi don artli ke jimut jong ni kintin ka pertai ke blasna do blai bo blai kwa ingi ki breu ban chong ni ka pertai bangin lep bha em bha bangin ya ka lenti ka bha ba kham tam bangin tip bo blai udai unong penem Hanya ka wei pa kalyang yo iba ke pertai hang ne ka thau ya kita ki bre ki bam patep ya ublai labanong ki bre ki bele persha yo blai ki bre ki kham tam ki bam kwa ban phai shu blai henre ki ba ya halak jong kamon ke balong ki bre ki ba ya ha ka jing songla ka jong ki ha ka jing stand ka jong ki ni em ma ki jok ha ka pertai ka dap tang ka jing stand kadap tang nak jing tip bak jing champang go jogi kimi ki researcher kimi kita ki beri ki buat benya nak away ke por ke away ke por dan na pleng jong ki ke bak claim milade bau blai dan nak di slap pertai perbengil bi yenga ba pila dan manu baong blai dan ne ke pertai ke ai ke jingmut bak jing perkhat ko jong pi pinjubang Kaya ke jingat ke jong pi pinjang kum ke pol la dan baong pi ublai dan nak ke pertai ngas ngau thu sai ka long ka challenge kham tam ye ke jingat ke jong pi ka challenge ke ke jok jong science technology ke bangi em ke sngi ke menta ba don ke baong bai ke pertai la penlong hi kat kum ke jing stat jong ke ka hau dan sibun ki khon samla ki basha ban challenge ka jaka puli jongki hagi university jongki hagi college ke jongki hagi jakatrai ke jongki hagi jing kenduk jongki ya kita ki weipat ki parlok projor lockdown bun ki khon samla ki bawan chakmat ki baong ngan le komno bang sa challenge ka jingat ke janga
ngong yagi ken mau ki challenge ki wan ban pin ksan ya ka jingat ka jong pi ka challenge ka wan ban pin ksan ya ka jingat ka stan ka jong pi u yo ni sabu tho eri kintin habu tho ka ni ka nong u de tho shai ba ha ka po bu tho ong ba ka ni ka sngi ka long chi sha ka sngi ka ba u la yo ilu pa ba ka ni ka sngi ki ban sawan ki ni ka sngi ka ba balai tho ro ka tin jong blai ong ha ka po bu yo ni su tho ka ni ka dei ru ka po ha ka ba ha po Jerusalem ka don ka ta ka jingi kai bakla kum ki ka por ka jingi kai ka bakla ka bang bu Jisu dei u khon jong blai u Jisu klem kha na ka meritate soti u Jisu dei u ta u breu u blai la pa shne man long sha u ta u long pen em yingi ki don sibun ki jingi kai kum kita na do ka por jung yonis ki mi ki challenge kimi kita ki challenge ka jingat ka jonga ba jong pi ba nget kamru ka ni sngi ka menta kimi kita ki jingi kai ke bon chat anget skam ka dang mi shu shu ha ki sngi ka ban sawan kita ki challenge ka jingat jongi hatungi la mo ban jeng ha ka jingat ka jongi dena ma kim kini ki jingi la dena bar kum kini ki jingi kai ka pentron ba kham tam ka pen pat pen pra wat ya ka balang ka bangi ni syakuri nama kata ingin pai ya ka bentang ka beningkong ya ka banga kwa ban kren khengiat hakari ka jan me ka bentang in pai ya ka bentang ka beningkong ka bong ka perthai ka plasna do blai ko mong lai thu nang kong pi ka beningkong pi lai thu bo blai lasna ka perthai dala ka jong ti obreu la tha yo breu hakadur ka jong uhi ngene pet benta ayu bu blai u kam ye ka perthai haka jing ruai sam ka bakhnai phun reu kala khot ka bakhat lai wong u blai un sawan ban bishar ya ka ka khendo ka bangam phi ngesa bat un wan man bishar ka ni ka perthai da ka hok jong u un sawan ru ban bishar haka ka perthai da ka jing shi sha ka jong bagi semua tu syai bau belai ukam kinti kini ke perthai ikan mau ikan sendran uji suwang hakal nong hak gospel jong Matius kal nong ke barpu pra kai tu ingi bau Jisu wang ini ke sendran ko sendran kelat ke perthai ya lap ke gospel pen baptis ki hak kerteng ublai pa ublai khon ublai mensim khon badai kai ki ya hukum ke banga ngala ai happy u Jisu hikai ya git sendam bakin lech ka perthai bakin yalam ya ka gospel jong jing penem kat nu na pleng jonga jong pingi sngo thok sang ya kani bau Jisu u pha ingi sang ka perthai bangin lech ban yalam ban lech du ban ra ka khubor ban lech du ban hikai ya ka tin bat kham tam e ban lech du ban wan ra ya kata jing kai jong nong pen em ya ka jing em ko jongi henrai bangi pai pat saka wei pa kaliang ngi ba hapok perthai don shibon ki don shibon ki ai ngi em ma ka juk ka ba nya khle shibon ki ta ka jat ben reu ko jongi ki be khle kham tam e ha ka ta ka jing ka jongi ngi mi tangani na balang ngi mi tang to surok la syam pat ki we ki breu ki we pe ki jat balang ba ki we pe ki jat nyam hak tin nong we ki ong ba ngila em ma ka ta ka pluralistic context la ni ka ta ka em lang sak lang ka be khle jat ben reu ba kham tam ka la ban ong kai khle ru wat ya ka jingat ka jongki kum nu ngin le hakum ka ka por ni sngo thu shai bagi em ma kum ka ta hendai ka ni ka thim ka khot yang ni don na ka perthai kan mau ni don na ka perthai kan mau par bagi bigi ni don na ka perthai tang ba kan mau ba ngim dai te jong ka perthai nama kata ni em ka ni ka jat ben re ka be khle ka bodon kami ngi ka long ba ngin sakhi ya u Jisu ha ka jing em ka jongi ni don kam sakhi ya u Jisu ha ka jing em ka jongi ba ngi long ki kontrestan wat apreng ka jing khle jong ki we pa ka jat nyam wat apreng ka jing khle jong ki we pa ka jat ben re ni don kam men pen i yele de bangi ni long kita kinong sakhi ko Matius klonong ka batsan gong yangi phipilong kamlo jo ka parthai phipilong ka jing shai jo ka parthai
Pi pilong kamlo juga pertai kan mau. Pi pilong ka jing shai juga pertai. Is ngau thuk shai bakata kentin kedai pang ka jim ka jungi. Lada kamlo ka kelab lap no. Dai pat on pen bahaya ka. Lada ka kamlo ni pen dala ka ni kamlo ka blap no. Dai pat on pen bahaya ka. Nya ban Jing aku ngini ka pong ka mentang. Bangin ai bangin long ka jing shai ka pertai. Bangin long kita kamlo ka pertai. Bangin lap kerpang kham tam ning kong ye ka jim ka bishimet ka jungi. Ba kum jo ban lap ru shikiwai shapang ka jing pen em ka jong Jisu. Hendai song si ban pai ki ka sngi ka menta. Dan cibon ki kon samla la banong ki para banget bi ka jongi hapdeng ka let ka wan hapdeng ka trai ka ta hapdeng ka pule puthi jongki ki sha influence lani ki sha pen thamino hagi ki joni ka perthai. Science science and technology hagi ka sngi ka mangla ye tho ipi kala nang q stat kabla khot ye ki kon samla kalwa khot ye ngi baro bagin klat ya kata reality haka jingim jungi ban pen klat ye ngi ya ka jingchi shabar jonga ka shabar jonga jing ka sam ka jungi bon ki kon samla ki sngi ki sakut no tang hi kendang ka shot ka jungi ki sakut no tang hi kamera ka jungi dan apreng jungi ki slap met haki ki pen bernya ka jingim ka jungi bangi sngu thu shai ka kta ye ka jingmo che berkhat ki kon samla jongi ki sngi Kerutemen gijuang shanu ka jano ka to por ka jingile ka jugi hep ki berit habak ki phalau ka jingile ka jugi hep ki berit haki surok haki linti ki singken haki kper haki wei pat ki jaka shanu ki jano ki kerutemen ki yam ki tho khana ya kata ka jingja ya kata ka jingya linti jugi hendrai menta imyo isu ikum kita ka por imyo isu ikum kita ka por kala jano na ke imlang saklang jungi Jano om tang ni risor hendrai om tang ki nongsor hendrai ni sngu thu ba ni technology ba science ba jista ni sngi karung barok ki kenan ku shot kawan benrung ki long jing ki long sam jungi klem don kunu ka jingma wa juang bangis im hakish nong gendong tadi kapsor ngimma ya kum kita hendrai kani ka jista kala benrung lut ban pen tamengi ngi don ka mangin min kum gini gisngi mangin jeg skam saja sen manong ngin tip ya ka jingsi sha ha ka jingem ko jungi u jisu long pilong kamlo junga perthai pilong ka jingsha junga perthai kita gidi jingi kai ko jung jisu yang ngi iwei pat iwei nang ta chu long ba ngin phai gini gisngi ngi i ba ka don ka ta ka jing har ha ka ya ka yang ko jungi ha ka riam ka bat ko jungi da ka bang bu romi piwei Karyam ke bed kata ka ba kon samla la banong lani ka ni ka juk ka bangi em ngi sngi kalanang jur ni ka sngi bangim su thu ngim I thu shu mano ba samla ba ka teman ni ka sngi karyam ka bed ngi don kam ban tingkai la ka jong ka mat ka pha ka don kam yang nga ba ngilang barok bangin sngo thu bangi em ma ka perthai ta bangim dei te ban ya khle ba ka di ka perthai nang ta shu lo ong ba ka don kata ka jingkit kli ki kon samna ki sngi ka sedang ban harno ki kon samna ho aku ngi ki sngi mentang gi don ka ne ka jing ka bangim sha ban wan ki jing kentang ko jingi namar na ka ne ka jing pangklam hendrai ngasuken ma wi le de khliak ha ki por belet no ha ka por ba ka balang la sha ban pli ha ka por ba ka balang ka dang long lak dot ki nang shakri oblai ka jingkali ka bang kwa ban kali pi ka long ka nungut ki ba wan sha ka jing sek samla kat nungut ki ba be testa sha ka jing sek samla o don peng de ju pi ki ai down bang don na jing puli ba don na ka trai ba don jingai na ka snong ba don jingai na ka thau ne kat nungut pa ki ba sha ka yu blai ha ka jing em ka bi shimet ka jungi nga shep tieng yok ba ka jing em ko jungi kanang sin toi kham tang me hakum ngi ki sngi ki menta ki bang im pat yok ban kiu se ki ye ki bang tang yok ba ka jim ko jungi ka sin toi no ka kalan no ha ka jing ko jungi ka badon kam ngi ka long bangin phai se ni ka team ka ba khot ngi em ma ka perthai tang kan mau bangim dei te jong ka ni ka perthai Ayubu Jisu kwa ling bagi ka team
Ayu bu Jisu kwa lingba ka de khot ba linong ka bu kwa ban kren yanga ba de pi. Akwa wan ra ya ka benta ka ba a ka ba kham kerpang ka de po ka long. Ki sendran ka jong Jisu aka de ka perthai. Ki sendran ka jong Jisu haka de ka perthai. Ladang kali yaladi ladang kali pi ke sendran ka mo ong mane. Pinya thu enga ki sendran ki kita ki nong bo jong Jisu ki sendran ki kita ki bo Jisu la khot kerpang. Ku Jisu lo khot akapo borong don ni pertai wang wan me ban long sendran janga kata ka jubab jungi long baro renga kwa ban ngam jelew khndiat ki ki sendran ka jong Jisu long ba ki sendran ki kita ki brew ki ba ko ngo ba ki ba bot ya ka jingi kai jong unong hikai ki brew ki ba bot ya ka jingi kai jong unong hikai ki ba ko ngo ki ba le ba ki ba kampen kan ya ka nu ka jingi kai jong unong hikai kita lagi sendran ke jong Jisu. Long ba ke spak senem ke beningkong ke bu Jisu wan jadi ke pertai. Barak apa bu Jisu las dang ke ministry ke jong u las dang menteri ke ministry jong u ha ke po bulang terai long ba usngau thop u don kami ke sendran ke jong u. U Jisu la khot ya ke sendran ke jong u khat armut. Ba habula khot ya ki long ba u khot ya ki dei u tau dei tong tau sendran ba start hendu la khot ya ki kat kum ke jing ibet ke jong u bu khot nang ki kam ki ba pher ni tip ha chapang ki nong tong dok ha u Jisu la jet ki nong tong dok ha ba ke long ki sendran ke jong u Jisu la jet ki we pat ke long sendran ke jong nama belai u yo i ke dok not de ke jemo je ba khat jong ki bo long ba ki long ki breu long la kloi ben trei nam ta gospel nang talo ang bakani ka Yohanes kelenang bekat nyaw du khat ka bekat saw laong ba ka dei ka bu Jisu la duai kerpang yagi kon yagi sendran ka jung shwabu un sha sa narpna shwabu un sha pensitom shwabu un sha deno laong ba u duai shu pa ong ko pa ilong ko ni ka jing duai ula khmet laki khmat shabneng ba laong ko pa kata kapor kelaja tu pendan buram yo khon jong be bau ta khon ru un yo ban pendan buram ye be kata ka jing duai ko jong Jisu beningkong ule i ba udon kam ban duai shu blai bakini ki sendran kin yo ya ka bor haki komta u Jisu la duai nam ta ki sendran henrengi pai pat ching ki sendran ka bangi kran ning ka por menta ni sngo thu na lor ki sendran ka bu Jisu la duai ya nu shu pat u Jisu duai Prabangin bi mangi baro hari keselam pertai. Ngi baro benri hari keselam pertai. Ken mau bangi long sendran ke bakerpang ke jong Jisu. U Jisu khat yang abe pi bangi long sendran ke jeng ke sam ke jongi. Ngam tip dai manu hindai don ki megi pa. Ki badan ni ka po bi sko ni khubor. U Jisu khat ye pi be pin long sendran ke jeng ke sam ke jong pi. U khat ye pi ki kon samla ke badan ki jeng ke sam na ne ki jaka trai jong pi la ka dong nu ka benta u khat ye pi be pin long sendran ke jong pi jong Jisu u Jisu khat ki nong ilam balang be kin long sendran ke jong su u khat ki nong ilam jong jiseng samla be kin long sendran ke jong su u khat ya ki nong ilam jong jiseng khana be kin long sendran ke jong ki khat ki long ke me be kin long sendran ke jong su u khat ya baro ki bre be na sa pertai ban long sendran ke jong Jisu u Jisu ong awan bat nga an ale to long sendran ke jong ha ki so ban ai ngo e blai bo Jisu duai kerpang nam ta ke sendran ngasngong bo Jisu duai ning kong yang yang ilang baro ki biyo sngo ini kubor ngasngong bo Jisu duai yang i bo wang ko trai tu kan ma ki tu yalam ki tu betin ki tu kershan ki o baken jablai o duai shaublai namata ki sendran o baken jablai o duai yang a pi ke badan ke por ke menta anges kem bo bleu yo i bo tep ya ka jingem ko janga bo jong pi haga lenang haga gospel Matius kelenang ga beshi pau khat i we ga omni ke tho ingi bo Jisu ula ai hakita ki breu kham tam hakita ki sendran ga jung ba kum ju yang ilang baro ka ban kong kolong man pen khya e ki breu ba a kolong man be ki min sem ga bam khoj ba kum ju ban pen jam ye ki breu ki badan ka jing pang kro semua ban aingo e ublei bu Jisu la ai ni sendran ka jung ya ka bor bu Jisu la le hangiru ula ai hadu ki sengi ke menta
Ba kum ta lo ong ru la pen kup su ka bor. Kum lo ong mene ban let ka pertai ban yelap ko gospel. Don sibuan ki breu ni sngi ki bakla ki kentin. Ki sngo ba nga ngi ki ba kham trai ka kam ko jong trai ngi ki bam julet jing seng ni ngi ki bam smart ban let ki jing seng ngim dei kita ki nong rak khu bor. Ki kam le dia kum ta. Don ki ba ong la ki kendo kita ki prabanget ki breu ki ba kham let jing seng nong ai kan maulem ni ban duai nam ta jong amo. Don ru ki ban ban ong tu kan maulem mangang don kam ni kata-kata. Don ru ki bakran parsi habang ilet sa ka jing duai. Hedeu Jisu wong bangi baro ni longgit sendran ke jong Jisu. Hot kidon la ke jong kata talent ke gift ka bau blai lo khot kat pam. Don apreng ham tam kun sam lag don ki banang ban ruai ke bagi sam lag la ruai ke jing ruai. Don ru ki sam lag banang ban tem ki jing tem ke jong ki. Don ki kun sam lag banang ban trei ke kam ma po ke balang ke jong ki. Don ki kun sam lag ba trei kam tam man pen bhai ka ya ka imlang saklang ha po ke snong ki thau jong ki. Don ki kun sam lag mi khmat ban wan ra ka buram kam tam e ka snong ka thau ka balang kum ju ban trei ki kam ke ba pher kata ka gift la de ka jing a som ha ka jong play ya pi we re ka sngo si klong yo don preng jong ki kum kun sam la ngi ken ta ya kata ka jing khot ka jong Jisu ya ka jing em ka jong Nam ta chu in pai ka e ka jing long sinran. Kum no teng in yo e ka jing long sinran hak ka perthai ka bangi em menta. Ning kong e prabange bi e nga khot ye phi. U Jisu lo ong haka u Jisu lo ong haka gospel jung yo ones ka nang khat saw du khot ka ban re wong. Nga ngalong ka linti ka jing sha ba ka jing em de. Omdan ubawan naukpa lat nanga. U Jisu la pen pau Mawlong ulenti haka jing lenti jong ulong ka jing shisha haka jing shisha ka jong ulong kham tam e ulong ru uta u jing em de haka jing em ka jong ada ngi wan ju Jisu gin yo ekini ki jing terwa ka jong Jisu dan cibon ini ki sngi ki mentang septe me ki breu ki wat haba ki kendo e ki jing e ki wat pen ban ki jing rap na ki wei pat dan apreng jing habang dan apreng jing sitom ni mare brand man yo e jing sumar ngi klet yo blai ngi su shem ngi su duai ngi klet yo blai ngi sep tieng yo don yo kum kata ka jingat ka ju handai kan mau IT ni kong so blai bang selek ke badan kam hadin don ki brio bagi kendo e jing e ki ong ngaya sakma no ka jingat lenti junga ngam blai ngalong brio bedok ngalong brio bejinja kum tanga sakma ka jing ko junga handai blai khat ngawat pi u Jisu long ka lenti jong jing penep kadon ko we jing thu khanang ko ngon ra peneng jong pi don we ubreu ubami na ka long jing ka baduk habo mi na ka long jing ka baduk halong ba onda ki kimi ki pa jong u kim don shuk la khlat no ne ka perthai uni khun law no uni khun chendang ba marwei usdang man sakma no ka jing ko jung ulas dang man sakma no do ka jing long khna ka jing long samla ka jung ulas dang man sakma ha ka jing ya lenti jung balong ba on la poi hat ka jing long samla ka jung ulet banjit ya ki kam ki besniu ka jim jung wale ki kam tu kam thêm ulet ban penyap ki breu wale si bon ki kam ki besir kai ka imlang saklang balong ba ka kerteng ka jung u la bana ha ka imlang saklang ka jung bar ki rut nong ba kam tam ki breu ki snong marjan marpa ki tieng ba ki smiet ban yok sngo ka kerteng ka jung la dan ha ka wei ka sngi ka bau ni kun samla ka ba ki pulet la ban ong ki pulet ka ki la thwet yu ki la be yu ka kali uni la mare brand ha ka yo ban phadre ile di ba ja ka wei ka pok ka bau dong phadre ka jing mare ka jung ong ba la rung jelang ka wei na ka dukan ka badan hang ta ro ba ulo song thu ba ka dukan ka long ba kenja urung jelang sapo on la rung sapo pen ban ka dei ka klinik jong ki doktor don doktor hang ta we breu ba song ta uniu runal habu rung ta ka jaka yo even ban dan tang angut ki breu ka ta por ka kali pulit ka yat na bar ka pa uyang ka yat na to na bar uniu breu sungu thu la kini ki hela kini ki pulit kan seyok ban kam yu hendrai la sei de ka tiar ban pen ap yaki ban ong wat juhala ma pi we la pi pila ngan shem ya ka jem ko jong ki na songo e ublai hakum kata ka jingjal ong ba hakata ka jing sumar jing tau doktor ya tau breu udon wei ubreu ba utaw ba sak sumar udai ubreu jong blai
Habau ni yo I ke ni ke jing ja bau ni ubreu dan apa ke jing tieng ke jing song shir kai la bau ni utau nong syak sumar upet ju ber snu thu sha bau ni ubreu udan kam ye ke jing ram bau ta unong syak sumar udai upastor utau pastor habu yo I ni kena samla udan apa ke jing tieng loong penhap ko ba yak tu ka tiar ke jong pi bu syapok ni kran ka tien besung thu penlong jai la dia ulak kro ulak kejor bakum ta ka men sim jong nengkong kala jam kansan usmu tieng biang ura biang ya ka tiar upen up biang ya ka tiar bakum ta ter hendrai gini doktor bagi pastor ong ba ke lek kum nu kat bala barong yu pen jai bala poi hu put bakini ke arngut laong la kawan ra ka jingsuk ke jong pi lada pi pen up dak tu ka tiar lada kawan ra ka jingsuk ka jem jong pi shem ya ka jem ke jonga doktor ong shem ya ka jem jonga uni pastor shem ya ka jem ke jonga hendai uni breu la sngo thu shai nga uang katang la shem katang la le ki kam ke besni barok ki pet nga hendai balai te ma pi IT ka jing em pen ban hanga uni upastor la sneng la kren uni kon samla utau kon samla sngo thu shai ba pleng bong ni ubreu ni pastor sung thu sai bong ni ubreu udon kam ya ke jingkren paka do nu jung ni samla ka pat akum ka por ka do nu jung ka pat arliang ka kat ki umat na khmat jung ki jao la ko ye aku ya kendu ya ki breu belai u jao ki umat usngau thu ba pleng nu ubreu udai was ngau thu ke jinghe ka jung usngau thu ke jingle ka jung but ni breu pleng ngas ngau thu dan ai ha pleng jung nu breu pakum tau ni pastor bagi doktor long la keren la pensong thu u jai ba hadu ba uni urunar u IT la di shau jisu uang la imen chwa ba ka perthai la wa ke jingsuk khadi ka perthai hendrai ngakhlem shem ban yo ke jingsuk hendai de ke ni khlemat ha bang rung ke jaka deh ni khlemat mai kendu ya pi kum gi breu ke ba ga tip ya ke jinge junga deh kum ma pi bang sngo thu bang yo ke jingsuk deh ling ba jisu uba la kren ling ba pastor na sngo ban ang ha kum ni ke por ka khot yang ba pi kham tam he ni long gi te ke sindran ni em ma ke sngi ke menta ni long gi sindran ko jong jisu larang i kwak man pen kalai ke perthai larang i kwak man pen kala kham tam ya ke long jing ko long sem ko jong i dan kam ban kup ban kup ya u jisu ka donor ko jongi u jisu un tensar ka donor ko jongi ba u jisu un yo ba ya lam ya ka donor ko jongi kisenran ong ba ki IT la ko jong jingim ki IT la ko jong jingim ki no ke ba shedien ki bret no ke ta ka ki ken corridor ki bret no ka spa ka phau ki bret no ka ya ki kamai ka ji jong ki hendrai ken mau ki bo di jisu hoi ngam ong ye pi to bret no ka kam ka jong pi ngam ong ye pi to bret no ki ta ki wei pat hendrai ngin ya ringkat bantrai ka kam ka jong trai kini ki sendran ringkat ki kersan la de ken mau ki sendran ki kersan ling ba ka kam ka bagi trai ba kum ju ke lap ka gospel ka jong jisu Ringkat kita ke kam ringkat ru ki ai ya ka po bade lap ya ka kertang jong jisu badai ke ni ka bau jisu ula khot ya ki bagi longget sendran ni emma ke ni ka smart snam go menta don na pleng jongi ke baong ka jingwan ke jong trai ka lajan kan ni ke jingwan ke jong trai ka lajan ho manu ban tip ya ka sngi ke jingwan ke jong trai don uweru ban tip ya ka jingwan ke jong trai dia tang ublai batip ya kasngi kom kata hendel ong pat don pat kibe yam kibe pen kre masuk man ai ngoi ublai don kibe gula pen kre hendel ken mau ke diga wai don shibun apa kari ba jat benriu jungi ba kham tam la barong tang kiri khasi jungi ba kum ju kari India jungi dang don digi hajar gut ki jat benriu ke empat tip ya jisu la bai digi hajar gut ki ba empat yok sngo ya ke kerteng ke jong jisu mengapa pila he lastan hagi yang kristan ko jungi hagi kemes step ngi duai ni let jing seng malaga si sonde na gawe ka po ngi let jing seng kata ka de ka jing em ko jungi
Ngi kwa ke Bible ngi don hayeng ngi kwa ko jing rai ngi don hayeng hendai rang don shibon ba ki hajar ngut ki breu ki jat ben re ke empat yok sngo ye ke kerteng ke jong Jisu. Ki empat yok sngo tang ye kerteng Jisu kan mau. Ki empat yok sngo ye ni kerteng ka khot ba dinga ye pi lak prabanget be ni ke por. La da pi kwa ban long ye ki sendran ke jong Jisu. The one je kemat syau Jisu. Jisu ke jing pen pau ke tien jong blai ke kitab jing pen pau ko nang balai de khot ka at phau ko ong ha khmi ngai yang ke jing khang ban ngatit ba uno biok sngo ye ke tien jonga ba un ple ya kata ke jing khang ngan wan man rung ha po ha u ba ngan wan man khawai mit lambat u lambat nga kan ni ke jing khot ke jong Jisu wan man rung ni ke jan mit ke skam wan man rung ni ke jan mit ban wan ke do onut ko jong pi ban wan man tiet ke do onut ko jong pi shan em bangan shong ke do onut ko jong pi shan em bu Jisu nyok ban sin shan ko do onut jong pi la pi shan ke jan mit ke skam ke jing im jong pi kan kala nang ni skma Jisu nyok ban lam ke jing jong pi nang ni skma wat ba pi im ngi ke perthai ke ba e hen dai pin kan ma pin yo ma de ke jing suk ha ke jing im ko jong pi nang tangi sungu thu shai bang im rini ke sengi ke menda henda ke team ke khot yang abi pi hak perthai om jung ke perthai kan ma bangi nyim dei banya khle ba ke perthai ke bangi im ke perthai ke don shibon ke jing terwa yang abi pi prabanget bi e hak ke sengi ke menda kadon ke terwa ke benta na tien jong ble iwe yo ne selong ke ba ar de khot ba khat san ke nong ba ar de khot ba khat san du khat nyo ko ong pi wat e ya ke perthai long pi wat e je ka perthai namar ka tien jong balai ka kran ba ka sngo thu shai bagi khon la ne gi khon ben reu ni ka perthai ki sngo tan nat e banya kemen ba ka ni ka perthai nama ka wan ra ka terwa shibun ka ta ka jing terwa ha ka jing em ka jong ki ka terwa ka jing kemen ka terwa ka ta ka jing sngo bha ka terwa gi bon jat ka ba ka ni ka do ka terwa ka jem ka jong ki ka ba kin ja do ka wan man terwa ya ka jing em ka jong ki Hendai ke tien jong blai ko ong wat e je ke perthai. Wa ka don ke ken tien wat ke jing mana ya nur ya no wat le kata. Wat le kata ke jing mana. Pa de nge scam ni ke por ke tien jong blai ke khot yang abet pi bangi ngem dai ban e je ni ke perthai. Ka sungu si ban phai ke mlang sa lang ke jungi. Ka sungu si ban phai si stong ke thau jungi. Ka sungu si ban phai kham tam ke balang ke jungi ke bangi don shibon ki belang ngop no ke perthai don shibon ki kon samla la ni ki prabanget jungi belang hap no ba ke perthai bal kum ta long ba ki sngo si ben phais ki ku Jisu khat ki be ke long get sentran ben bagi hap no ke jinga lenti jong ki so ji sien ni ke jan me u Jisu nang khat yang ba de pi to wat et pi ke ni ke perthai ke bangi ngi em ya kata ke jing kwa bra ju ko do kham tam ye kata ke addiction kata ke jingkwa kita ke jingdi ke bahabun rukom magi ke sengi ke terwa yangi kan mau lo we bagin kentat ye kum kita ke jingkwa ke jem ko jong hi mam kwa banjur ke jong ni ke perthai hada yang scam ba pi iwe pi sngo thu shai shapang kan ni ke jing terwa bagin scam ru blai oni rap ben aibor pi lada pi kloy ben pedang ya ke jing terwa jong tin jong play pi wat e ya ke perthai anget scam bo blay oni lam ni pi ho lingba ini kin tin ni bakhin dia lingba ka ni ka jingkran ka bangi liok sngo ni ka janmit ha ba ka team ka khot yang ba pi bangi ni em ha ka perthai tama om ju ka perthai ka khot yang si sin pat prabanget be yang ka formenta ho ni em ka ni ka sngi ka ba e aru kata ai bangi ngin me khlek lang ba ka ni ka perthai hendang ngin yang si sin pat ban sakhi kum ki senrang ku ju si kum ki senrang ku jong Jisu ngin mi sakmat ka ba ong u Jisu udai unong pen em ku jong in mich kmat ka baong ka tien jong blai ka long ka jing ba mi ka met ka jungi in kan ta ji ka jing sngo ba ju ni ka perthai ka jing ka jungi ai bangi nginum dei ban ya khle ba ka ni ka perthai ka batarwa yangi to blai un kur khu to blai un ya lam to blai un ai bo re nga ding lang barok badan ni ka por menta ba kham tam ka biok sngo ling ba ka ni ka khu bor jong ka jing penem u blai un rap un ai bo re pi on kershani PWP to ai ba kini kintin begliok sori ka por kan yo jaka ka donut jungi kan kran ha ka jem ka jungi kan long ka jing pentai mai bor yang ngabe pi
Oblay nam takaburam jungu. Amen. Tungin duai. Kaburam magajingu engkentiu syame ablay kum ngene janme kementa. Ngasoban aingu ko khubor mlakran lingbau syakri jome. Hoj hanget skam tram lakran sibun ge ta subhit. Pada rap ingi begin yok sngawi ko khubor jo jupen im kan long ke jem gujungi. Men kta ba kham tam mendorang kat ik khon ke jome ablay. Ki bla yok sngawi ba ka ko khubor ba gidan ganu ke jing long laklo jo ki ban pedang yume. Ya rap ya ki men ai bor ki men pentingan ni ko dono juki. Yo don ni long yeng long sam ke ba pat ke ba pra ke sngi ke men ta tra subhit. Habagi yok sngawi ni khubor ka don ka jing pen ka don ka jing kta ki tra subhit. Men pen jam pat ya long yeng ko long sam ko juki kita subhit. Habagi don ki long yeng ki long sam ke ba don pedang ka jing ka jing le ka jong kita subhit. Ya rap ru men kersha men ai bor ki ba ken yok mat ya kata ka jing ker khu ko jome ba kham tam ka jing rap ko jome ablai. Ngitip kan ta subhit men tip asangi em ka di sngi ke ba Hendai waju syak kan nasib bangin duk jengkerman try. Ya rap bami melong ublay jong jengkerman ha jem jungi. Melong ublay jungi bonju eno na kasngi na do kasngi mening kong hadu ki sngi men ta ta subhet. Me tip to try kala shy kala sngi. Bangai scam try me tip ka jingim jungi we try. Da sngo ta jengker pa da map try like lat ki pop ka jungi barok kan subhet. Makini brong diwangi pa na ka karteng jo Jesus Christ. Men ta subum kut hala kartaru. Amen. Tiga tu ngila po siya ba penwano ini ka Jing syakri jungi oblay hane ka singi ke bunta. Tinggal kublay sibuna nam tai master bansai karpuri belahi ya kubol hakane ka singi ke bunta. Tu kublay sibuna ya pi ba karpuri lengba kane kubol ba pi pila ai ni lengba kane ka singi ke bunta. Batu oblay unang kerku ya pi lengba ka jing syakri jung pi oblay ha kiwai pat ki program kiba pi pin sayo lengba kakam ke pi pitre de khublai sibun namta kanika khubor ka bangilo seo ne ka por ti nyai khublai ya baro ki noksimta kanika por ka ba benta ta ngilos ya mes unika 1 belam mengi haba pule nak tin jomblai nang ta ki dhot jong ka singing kumti ki bla ayangi ya kejingruai kapal sengau tenat hangi hangan kapal aku boleh kumjuk namta I teman basan iki alia iba la dua penintang namta kicing ingu aku boleh kumjuru namta master RS Mangyang iba layalam ya kejingruai hangan dikasih kemamta perkara pangru pastor BS Imli belum kan bat ngi hangan kapal bat iba lawan nadu menta kasngihi bat ni sai phano nang ni batu blai nang kerkhu ya pi langba kakam ka bapi pitrai komu pastor hapo ka balang jongi hang ni tu blai nang kerkhu ya pi ti bangin penwano ya kan kejing syakri jungi yo blai to ines no lang kejing rai ka ba nrus pa ar pinyo kejing rai ka ba nrus pa ar pinyo pertaidap tangjing kala nakut syakut kapan thami yangi dagjing sobha usaitan sim jungdum utredon borlot khijot ko samla khijot ko samla kathma usim jingdum karhamba menta khijot ko samla kejingro ba nduspa arpunyo Bertedap tang jingkelan nakut syakun kapentami yang idaki jing snobha usoi tan sim jing dum utre don borlun kijot ko samla kijot ko samla Kijot ko samla Katma usim jingdum karhemba menta Kijot ko samla Abate mrau yangi da jinglin basliu Ken mau bangim de ban shu sakut hangta Ngin ya tu a ujisu baun kersiu Kijot ko samla
khi chót cho Samla khi chót cho Samla Kat ma usim jing dum ka remba menta khi chót cho Samla Don pun ki kamban tre na mar u ken rat Kum ju ru na ma jing it ba ka ding pna Ka palang ru ka don kam bat ka yai wat Khi chót cho Samla Khi chót cho Samla Khi chót cho Samla Kat ma usim jing dum ka remba menta Khi chót cho Samla Tengini wai Long belakar kui ka kertang ka bukui ka bagandang tam ka jong me ablay ha ka ni ka por ka bangi ban pin kut no ye ni ka jing mani ka jing sakri ka jongi me ablay kum ka jesang Samla Balang Mawlong lengba ka ni ka youth week ko try ka bangi ban pelong lengba ka online service try dang aingo e me ha ki ba jorong tam e naga benta ba melawan jingo karpang ye ni ka por jong ka jing sakri Mangengis kem kenrat beit bameliok ban kerku ya kawai pakawai ka benta ka bangeliok ban pendap agani ka por. Kam tam lengba ka jingyo sngo ya ka ktien ka bakhut ka bagantang tam. Hoi kenrat beit sisa ngiliok sngo ya ka ktien ka jongmi. Hoi ya ka tim ka baong ko try ya ka perthai henry om jong ka perthai. Kenrat bapa bat bakodor sisa ya rap ingi bengin sngo thu. Habangi don hagani ka sla perthai ngimdai ki jongka kanran ringi long ki jongmi ya ka mela siuspa bat mela kam kenti saladihi hoi kanrat bhaju subakodor ya ram engi hagani ka po kanrat manginang la ablai kum ki khun samla ki jongmi mangin im hangni sla perthai ka jing im ka banang ban pen pher iladi niki ke baro ka jing im ka banang ban yet iladi hatungi long ki jongmi la ningi long jong ni ka perthai bat ka jing im kanrat bi ka papai khamat semi hagi por baro Habang don hang niya slabatay. Try Jus bakodor hakum gani ka po jong ni khlimat ka menta try. Habang in samino na gani ka ying kantang ka bakhuy ka jong me. Isnay kan dar bapha na ka menta ban pha apdeng jongi lang baro ki badon na gani ka ying ka jong me. Horing kat lambat ki bayo I leng ba gani ka online service ko try. Kinlong ki bala yo I ka jingkar khu ka jong me. Batu ai baga jing it ba ka banabam jukut sebam jukut ka jong me blai ukpa ka bam lepen pau shina sisin ha ka jing ai ka badap ka baslai ka jong me utrai nak pim jing Jesus Christ halo ka ding phna ringkat lem ba ka jing slong ka jip ngen ka chai bor ka jong musim khoi to gini gelai kan rat hoi blai ka bijulong ka bor nagamta jongi kum ka jesang Samla ha ka kham ba ka jing sakri ka jong ka Kinang siyem ngani ka benta, nagamenta ban kerku ban pesai borika, lengba ki por kia ki banang wan, nadu kinang kita khot kinang kam ke jongka, hoi kumjuru nagamenta ka balang ka jong mehne pon Mawlong, kerpangru kumju nagamenta jong ki pat ki para Samla, ki badan hapo jong ka jing kedup jong ka kecipi assembly, ki ba persang benlek ki ba krau tam, nagamenta ka buram ka jong meh. Kendon lem darakat lem ru kumju nagam tai kiwei pat ki rukhu rungai ki jong me ki ba it ban sakriya me habdai por bam dai por naduk mentah seduk ki arta ki ba bam jukut ru amen